ka kerteng upra kasawa bat kalasar napang hapo ri khasi jantia lahe ki even baper ne haki internet haba page ne bisar tangi ki public review ki ba pau habar kata ka jingjob kaladon lupa ya kane ka party bat hatu kadang don jingmut ya ki we pat bandang yami madan kata ka jubab kalong hooj namar kiniru ki we ki party kila pule bat kila tip lupa ya ka jinglong khasi jongi bakin sa sya pen bej hakini kisngi ka topik ka bakham ya yo bat long sensitive haki internet kadai ka topik pra Pinyus ngau baja kene kasur laha ki program ki event ki school haki yau ki hat ne wat ki nong di ki aperda ya kene kasembol hak ba wat ka sarkar Meghalaya kelas ni wit sikade e Henry kimla le wat la kimla le hak ba pau Henry ki tepat ba kila ban le hak bom pau kata kamut ba ki ba aktif ba hapo internet ban ya komen ne review ki party politik kidai tangki kena bat haba kren ki kena ki ken baki syukran songset tagadau ki don jingkermen ban job bat kidai phuk mat ardat kila ban antat kat nolak ngut ki ba aktif haki social media hapo ri khasi jantia bat ki ba kat nosnam kat kum ka jingken kelum ki ba long aktif ba ki internet ki ba kham ya tenat ban ya share komen ne page YouTube kibun he kisan rang ban ki kantai ki bakat prasnam sajrong bat sau peu la ne lai pro samsnam supo Henry menta kan mawat ki teman ki basu yo ngau kiladam kamon hakane kapati thamai bat lada don ka jing pen yes thu mar yang pat ban nom sya pen bej kata kane ka party kan sa job hakane ka MP election ban wan bat lada ka VPP kan job MP kan sasar majority wat HMDC ya ka jingklan jongno ya menta ompat laban ong Henry ka VPP ru ka dai ka padi ka baklan pat badon jingkermen kat kum kasur upaj ba